Ka skul St.Mary's Higher Secondary School Rangblang Southwest Khasi Hills District. Kala pynmih shibun ki riew khraw bat ki khlur ba phyrnai naduh bala seng ka snem khat khandai spa hinyo pusan haduh mynta snem 8,000 pusaw. Kala kynjoh show Mawmer ba snem jong jing shakri jong ka ban pynstad ye ki Samla ka jaitbynriew ha ka thain baro away. Reverend Father Jeffree Kharkongor, Vice Principal Principal Father Edmund Lakra, Babu Ïoannis Ïawphñiaw Chairman jong Jubilee Committee, bat ka Management Committee MC, ki sistar, ki nong hikai, bat ki khna skul, ki lapan pau ka jing sngok kemen shikat day baka St.Mary's Higher Secondary School Rangblang, kan sa penlong kemen lang ya ka jing dap snem ni ka Jubilee Ksiar, ha ka arpu khandai tarik risau 8,000 pusaw. Reverend Father Jeffree Kharkongor, Babu Ïoannis Ïawphñiaw bat Sister Kandrisha, thank you. Habakran shakila pathai khubor. Kila khot sngo baha ya ki padar, ki sistar bat ya baro ki khna school barim, past pupils. Kumjuru ya ki kmi ki kpa, ki bahiyeng hasem jo ki khna school barim bat bathamai. Kumju ya ki nong mi khmat na kanika than, bakin wan ya le kamen lang ha kanika sngi. Haka arpo khandai tarik risau untung ya umau nong rim sa akan mau Golden Jubilee, bat en sedang ya ka jing Rakhe kemen, bat en penkut ya ka Golden Jubilee house nam 8,000 pusan. Play pi barakoi ngadai Babu Ïoannis Ïawphñiaw no hikai jong ka skul but ngadai artaru Chairman jong ka Jubilee Committee St.Mary's Higher Secondary School Rangblang ngadon lang bat I Sister Headmistress jong ka St.Mary's Higher Secondary School Rangblang ka St.Mary's Higher Secondary School Rangblang last dang house name chejar khnai spa yopusan but how new snem arjar arpusan kan sedap san post snem thik ti ka St. Mary's kala form ya ka Jubilee Committee ha ka kerteng jong ka management ha ka kerteng jong kinoikai ha ka kerteng jong ki past peoples but ki students bar khoj jong ka school kum ka school ni dap da ka jing sngongu yaw try nong bu nong thau nakabanta kaneka jing kynjoh san posnem jong kaneka school kum ka school ni pudyang subharu ya baru khoj ki parents ki past peoples ki nong mi khmat jingi ki MLA ki MDC ki no yalam paj ba ki fathers ki sisters bakin wan shakaneka program ka inauguration kan salong haka arp khandai trik banai bashpo arajar arp saw but ka program kan sedang hakapor khandai beje men step ta kamas ka bakhoj ya ka ba kan sapule dai bishop jong kana Stoin diocese most reverend Wilbert Marwin ha ka jing dan lang jong I father vice provincial I sister provincial jong ka Shillong diocese jong ki FMA sisters ki nong hikai ki khna school Ade Sister Kandrisha, thank you to me headmistress jong ka school ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang te halor ka jing penkre jong ka Golden Jubilee jong ka school jong ni ka jing penkre kala ya shai lamba ka jing presh tom jong kino hikai bat ki fathers bat ki sisters ki baya tre rangkat hang ni rangkat ru pa ka jing presh tom jong kino hikai bat ki khna school hai kini kisingi ki baladap bat kita yau ki baladap ki ladan ki jing practice ki ba pher kaliang jong ka jing pynmih jong ka sab ka talent jong ki khna ba ki don bat ru ki nong hikai na so kemen shibun ba bar khoj na ki la shibun talang da kemen sim ka ba sngo tenat haduh kata-kata bat hakini ki khna school ki la persangkat bala ban shibun ta da ka jing song shit bat ka jing song kemen nak benta ka program
Dalam ba ka jing kerku jong ublay yang nge scam ba kane ka inauguration jong ka Jubilee jong ni kan long ka ba job bat ka ba yat bet ya renti bat nga ai ku blay ru ikino hikai ke bala sim kya ya kane ka kam ka ba ban set hiki bat nga ai ku blay yakiru iway pa iway bat nga ai ku blay kitbok kit riang yaki iway pa iway bat ya ka school hi barok ka way Kajing kublay ya pi baro kinong peg bat kinong ngap ya kani ke kubo. Kakerteng jonga kadai I Father Jeffree Kharkongor, I Vice Principal jong ka St.Mary's Higher Secondary School Rangblang. Ha kakerteng I Principal Father Edmund Lakra, I Headmistress Sister Kanrisha, Sister Kentewlin, kinong hikai bat kikna school baro nga daga chinkmen ka ba khraw nga pentip shepi ba ka skul ka jongi kan kynjoh sya ka Jubilee Ksiar how snem ban sawan arajar arpusan tikum ban sedang yauni snem ka St.Mary's Higher Secondary School kan saple ya kani ka Jubilee Ksiar jong ka skul ha ka arp khandai tarik risaw arajar arpusaw but kan penkut hau arajar arpusan tikum ta daga chinkmen ka ba khraw nga khot nga wer ye pi baro ki father ki sister ki nomi khmat ki khmi ki khpa ki past people but ki pai ba pinyawan banya sakilang ban pensngan ya kani ka sni burom bat ka sni sa kan mau jong ka school ga jongi kublai shibun ublai sakar khui pi